ki khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. Ka Tata Safari ka SUV ka bapau tam jong ka India. Minta ka lami ha ka jinglong batmai. Ringkat bat khatsan teligi features baningkong ha ka segment. La play ye ki booking. But ya ki jing tip ba company one shaka Frank Motors light ko ringi. Lani phone hau number hinyo not Sausan R not hinyo khandai hinyo lai. Kum shibenta man Sngap ya ka jing jong ki Paidbah nong shong shnong ka West Khadc Hills. Halo ka jing ya pher ki Constituency ha ka MDC but MLA. Ki kunhun jong ka Delemitation Committee jong ka Khadc Hills Autonomous District Council kala Hiar chanong ston ha ka khatsan trik uno pra ban Sngap ya ka sur jong ki Paidbah lani ka public hearing. Ya kini kunhun jong ka Delimitation Committee ka KHDC lalam khamat da retired judge ka District Council Court u Dr. Khadc imli ka jingalang kala long ha ka office jong ka KHDC hanong ston. Ha kini jingalang ki babun ki nong yalam shnong na West Khadc Hills kila wan men pensngau ya ka sur jong ki. Habai krem kila patai khubor u Dr. Khadc imli ulai thu ba ka committee kan sapa ya ka kai pot kham kloi khnang man yo men Pynbeit thamai no ya ki constituency. Ini kejinguan kejungi kata Delimitation Committee no. Kalau Pynbeit thamai ki constituency. Ini ban pihak ini kalau Pynbeit maka kidon kisnong ki bahap sya ko constituency dari sya kijan sya ko pat constituency no. Teng iwan khnang banyak ka hearing public hearing ban Sngap ki Paidbah. Ke ka bakidon ban om na kelem jongki ni khot khnang hamne ti kilewan ti don kisnong ki bajan sya ko ka constituency ndre lapan ngati ki sya ko pat bat ka jikar pat jongki kalong sobha ban pernat no sya ka constituency ka ba ki khamjan ke ti ka jingwan ka jungi hang ni kalong tang ka ta ban Pynbeit ki ka kum ta mar kidon kinam thepot ki ba sya ko constituency ki semjing marka district ka hapshawai ndre ka constituency ka hapshawai nang ta ka block ka hapshawai ka baki kingat shawai ka bu jing ya ki ke ki no ki kenja development ti de hor jong kata ngiwan ban Pynbeit kat ka bangila ban le kata ki buan nang ta ka sngi hang ni kilong khandai kli ki group ki buan khandai group ko kam dai tang e ko kisnong kita nak berbentuk semua di live di Constituency. Pi don ke Papua banne aju nomor bakapan suki ki. Te nomor wadon nak deng jonki ka konsep ilongga assembly ka aju MDC ru aju kiko bakin ne aju. Tenrai kidon pat kito kiba ka MLA ka don shawai bat MDC shawai kita kewan bang tepat bala dolong kepala bang temuan hakaju bat MDC bat MLA te kidon kisnong kuba nakol ke district andrai ka constituency pat kahapaku district kidon ki bakum kita kisnong bat de ki bakum kita ikiru kiwan man kepat pan penhapno ya ka constituency joki ha kata ke district ha waki kidon ban keluar kan bala ke hurai kidon ki jakal sekum kisnong ki pami hapon nalai kan verify iki namar ban sia keren nang ni penten nim sotu kata ka complication jongki hadu kat no nim sotu kidon kisnong ki pami hapon nalai te hadu lano ya kata te ngin up ya kata ka hukum ke jongki ke namal kin pangman pendak ya kata te Kim Jemutha hadu kan resmi dari om ladap submit ke report kroi kan bala tang kata ke bagi om ini Kim Shempu lanor di wan nang ni ta kesini ni ta ka hearing dari yang jangka konsen ke ni na state kan lakse marngor nomor ni ka constituency jangka MLA ni hap jangka no stone but constituency jangka MDC ni hap sama taksa ke mentang iwan nang ni ban pensau ya ke jengkua jeng Paidbah jeng sanjung ba jengkua ba ya ke MDC ru pen hap lang no second stone nomor ni ka
ka district accommodation ng stoy, ka block accommodation ng stoy, untangi wan nang le ban persoba. Yang ihi nagtigitay long ba kin panhablo sino stoy kin ka industry nang ba kan pensok yang ni Paidbah.